Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka samla kynthei kaba dang pule klas 11 Commerce ha JNV Nongstoiñ, kaba hap ha West Khasi Hills District, kaba la tip kyrteng kum ka Navya Dkhar, ka la wanrah da u cake ha ka por ba ka wan peit ïa ka phlim Jingim ha Mecofed Hall, New Nongstoiñ, kaba don pyrshah ïa ka petrol pump NRL, ban rakhe ïa ka sngi kha, namar ba ka la kynjoh sha ka 18 snem ka rta, kaba la long mynta ka sngi, ka 28 tarik Nohprah 2021. Ha kane ka sngi ba ka la ïoh ban rakhe ïa ka sngi kha, ka la ïoh ruh ban ot ïa u cake bad u Arman Disiar, uba dei u tyngshop ka phlim Jingim, ha phyllaw jong ka Mecofed Hall, New Nongstoiñ, ha ka jingdon lang ki khynnah skul, ki nonghikai ka Mount Hermon Academy Secondary School, New Nongstoiñ, ki paidbah ki ban peit ïa kane ka phlim Jingim, hadien ba la wai ka jingpyni ha ka por 11 shiteng mynstep. Kum ban shu pynkynmaw, ka phlim Jingim ka dei ka phlim kaba dang shu dep pyni ha Bijou Cinema haduh 3 taïew, bad mynta kane ka phlim kan bteng ban pyni ha Nongstoiñ haduh ka 30 tarik mynta u bnai Nohprah 2021. Ot noh cake. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Navya. Happy birthday to you. Kiss, kiss. Bless you. May God bless you. Happy, wait. Happy, bro. Happy. Bless you, Navya. Happy birthday to you. Patien baroh itu dan. Ai lang, ai lang baroh. Oh, bang ma da. Ïathuh ïa kyrteng ka jong phi, phi kyrteng kumno? Nga kyrteng i Risbiulin Dkhar. Te nga shong nga sah ha Nongstoiñ. Te mynta ka sngi nga dap 18 snem ka rta. Bad nga wan ban peit ïa kane ka phlim ba i ong i baba ïa nga ban peit ba ka long kaba itynnad bha mo bad kaba don story. Te nga la peit ruh ïa ka phlim ba, bad nga ïoh jinghikai ruh ba ngim dei ban compare ïa lade bad kiwei. Lada ngi duk ma kane ruh ngi dei ban hun bad ba ngim dei ban ibeiñ ïa la ki kmie ki kpa, ngim dei ban kren beiñ, ngim dei ban ñiew beiñ ïa ki briew. Ngi dei ban im ha la ka jong ka jingim, ngi dei ban ïa ïeit iwei ïa iwei, ngi dei ban ïa tylli lang. Te ka long ka phlim kaba don story bad ka ai jinghikai ruh ïa ngi kum ki samla ba ngin dei ban wad kurim mo na shabar jong ka ri. I dei ban wad hi para Khasi. Te phi pat leh kumno, phin pyrwad para Khasi ne kumno? Nga ruh kan wad hi para Khasi. Te phi ïathuh ïa ngi, phi leit skul haei, phi nang pule ne kumno mynta? Hooid, nga nang pule. Nga leit 11 Commerce hapoh JNV Nongstoiñ. Te mynta ngi shu long online class kumto, ym don class re, ym long skul re. Te kaei ka daw ba phi pynlong ïa phi ban rakhe birthday hangne phlim Jingim, na kaei ka daw? Namar ba nga ïohsngew na i baba ba ong ba ha kane ka sngi kin pyni ïa kane ka phlim. Ta ka daw nga la kyrpad i baba ban sngewbha ban shah ïa nga ban wan ot cake hangne. Dei ong to sa wan, te nga dap da ka jingsngewkmen ba ka seng ba ban ïaid ïa kane ka phlim ka la shah ïa nga ba ngan wan ot cake hangne. Te balei phi wan marwei mynta, balei phim ïalam lang i ba ïeng? Em, ki don kiba wan bad nga tang ba ki la leit, don sa tang iwei ba don lang bad nga mynta. Na ka liang jong phi pat phi kwah ne ban long actress, phi ruh phi ba briew ba? Nga kwah tang ba. Tip she. To. Nga kyrmen pat ngan sa ïoh ha kawei ka sngi. Te phi sngew kumno mynta ba phi ïoh ban ot cake, ban ïoh pynthian sa na u actor la hangne? Nga dap da ka jingkyrmen kaba khraw. Ba nga ïoh don lang bad i bah. Khublei shibun ïa phi. Khublei ïa ka seng kaba pynïaid ïa kane ka phlim ba ki la ai mynsiem lang ïa nga ba ngan wan hangne ban ot ïa une u cake ha ka jingrakhe dap 18 snem ka jong nga. Te phi nang pule bha, kaei ka jingïohi jong phi nangne shakhmat namar phi la dap 18 snem, 18 snem no? Hooid. Kaei ka jingïohi jong phi nangne ïa lade nangne shakhmat, phi nang kaei ka thong jong phi? Ka thong jong nga ba ngan ïai pule bha, Ngan ïaid shakhmat, ngan pyndap pynbiang ïa i mei i pa ha ïing, namar nga long ka khun kaba duk. Nga ïohi ïa ka jingjynjar ha ïing ha sem, bad nga kwah ba ngan pynkmen ïa ki kmie ki kpa. Ngan ïaid bha ha ka lynti kaba bha. Te mynta ka dei ka sien ba nyngkong ne kumno phi wan peit ïa kane ka film Khasi mo? Hooid. Nga sngew ban kyrpad lang ïa baroh ki khynnah samla kiba don ha kane ka Nongstoiñ, hangne ha Nongstoiñ, ba kin sngewbha ban wan peit ïa kane ka film kaba don ka jingmut bad kaba don ka jinghikai ïa ngi ki para samla baroh kiba don ha kane ka ri Meghalaya jong ngi. Hangne bad i, kaei ka jingsngew jong phi namar phi ïoh kek lang bad iwei i thei samla hangne? Khublei shibun Nabia. Te ha kajuh ka por ruh dei ka sngi kaba suk jong phi. Te U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, phin im shong prah shong shang, phin im bit, phin im biang, phin im sngi tip nong kumba ong. Te phin nang leh bha ha ki jingpule puthi, ïeit ïa la jong i mei i pa bad kumta ter ter. Te nga sngewtynnat ban ong ba ka dei ka, ngam pat ju lap, ngam pat ju shem. Mo, ba kin don kum kine ki jait, kum kine ban long kum shi bynta kum ka jingai mynsiem ïa ngi dei. Te sngewtynnat ban ong ha kane ka sngi kaba mynta te nga lah ban don bynta lang bad iwei i ba na Nongstoiñ, i Navia. Iba i don bynta lang bad ngi ha kane ka por ba ngin ot ïa une u kek na bynta ka birthday jong i ba i dap 18 snem. Te ngam don ei ei ban ong, hynrei ngan shu ong beit tang sngi kaba suk jong i ba phin nang bit nang biang, phin nang biang ha ka kam ka jam, ka mai ka jih hadien ka bud. Nangta ka pule ka puthi jong phi, ka phi nang mih ki sngi ïa, tang ki sngi tip nong, tang kita hi. Khublei shibun. Te khublei shibun ïa i Navia, leit suk leit saiñ. Khublei u nang ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah bad phin dang leit ïa ki jingpule bad shisien ka sngi phin sa long iwei i actress ba pawnam jong kane ka. Khublei shibun. Khublei shibun ïa ki nonghikai, khamtam ïa i principal, te Pastor Breng, ïa i Thei Thei, ba dei Daya.